ha dorbar, agenda ka bun donkam tam ka long bo. Bulie haba u ïap lok shilling, da ïap shynrang, ïoh skim sha kynthei. Ïa put shynrang, ym ïoh skim da ïap ka lok. Kata agenda ka bo hap beit ïa shibit bo, namar bo hap direct hap phah beit sha ka sorkar. Skim ïa paralok nga khlem ïoh. Nga la dei ban shong suk mynta ïa ban suk. Shish. Shibit te hap ïa tied beit. Ïa ta. Mu. Kynmaw ta ka agenda bun kynmaw lem. Ïoh skim ïa ngan ïa bam ngat pur ngut. Mu. Ïa ta. Sa am beit ïa nga mu shibit. Tu. Ani ba. Lapang ba. Ïeng, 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 ïeng. Kyllu lei ka pang, kyllu ba ïa ka ïap, da dang ïap, da dang ïeng. Ni, ngan bakla phi to, ani. Dang bok phi ïoh da ka tiar, tiar khmat. Ngan bakla te to. Phi ïoh da tiar den, te bad nga te. Phim poi sa chi. Ma ba ani. Ngan bakla te ba to. Ani, hap ai pulit. Em, itu pulit. Shim sa, shim do ai lang phi. Shim hu ngan, shim hu. Ai, nei, briew kan mo. Em, ngan bakla long shim briew mo. Ngan. Ka kam kali, kam surok la biang. Ta kan namar ngar la bakla hi to. La dang pang ne kumno ne? La kham biang ta. Dot ngar ne pisa ta ka to 500. Te da kynduh biang sa ya. Ka kam kali kam surok tu pun para tang para briew ba dang accident. Tu ka lok ngar bad phu sien bakla mo. Tang ba phum ai bichar bad phu. Ïa bakla lang. Dot jam kan ta. Ïa na ni la pang ta ja. Spah na ïoh nong mo ta. Oh kan mo. Dan dang ai 500. Da jia kumto pleng wi ai bai sha mo pleng. Ngam tip.